Ki Pulit kari boy district kila kem ya Ngut ki brio ki basuba don keti haka jing Pyniap Beiñ ya uwe ukhana shipho Snem haka shnong tengah ri boy district. Kini ki Ngut ki dei ki balatip kerteng da upen shailang warjri balai pho Snem ubadei na tengah bat uban shngan tin song. Pho pra Snem ubadei na nong thamai pen usla bat ubasa ha tengah ri boy. Haka kerwo syakilat pathai khobor superintendent of police kari boy. Ula ong ba une ukhana ba kerteng ukit borlang barbanyang ula ja haka khat nyau tarik rempang henry haka miet jong kesengi babut lalap no ya kamet yap jong u nakawi ka keper jong uwe urang ba kerteng uba koman nongrang.